Kani gade ka Pati CTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Banwan ra ya karukom sa mi ki marashan sa kipat ba nong sosnong kejela ha karukom ka bakhoy basuba katkum ka thong jong ka sarkar pleng hennen kasngi ka lai tarik uyayong ringkat barok koi kari India hakani kejela ro lamat phang ha ka basdang patrikam ya ka fair price shop automation karukom ka bathamai ban pantikina ya ki mar ki mata jong kilong yang bedok ki balamang leng ba ki dukan samreshan bakin poitek sekitu ki breu ki badai hok banyo ka balong katkum ka an jong ka food security act ya kani ka fair price shop automation henin kasngi la plepat ba da ka director jokatnat food civil supplies and consumer affairs ka IR sangma ringkat ka jiran lang u deputy commissioner jong ka East Castles district uba Peter Esdkar bat kiwe de ki sarkar komba kalong menta kiladan spotli ki dukan ration ki bahak ni nomba shulong ki belajet ban pendat ya kitiar electronic point of sale bat kani ka project kani ka phase 1 jong ka pilot project ne kum ka jing persang patrikam ya kani kurkom ka batmai